Kong, phi shong klas ïa. Wat ju ïam ba, balei ban ïam? Wat ïam ba rit te shi te shi ba ïam. Kong. Class 6. Class 6. Te phi ruh pat dei ba skul ruh ma ïam ba. Ma ïam ruh ma. Ïam. Ym dei ban ïam. Sam ïam. Wat ju ïam. Phi ruh wat ïam. Khun thrang sngi i mei, khun marwei i mei wan. Pule bha ban pynsuk i mei para. Wat ju duh jingkyrmen ma. Tip sngi tang ma. Kong. Te baba phi shong klas aïu? Class 5. Class 5. Te phi la dep siew bai skul? Aha. La dep ba. Te ki ong kumno na ïu na skul phi ban pat siew? Ong ki siew noh bai skul jan kut snem. Ban siew noh bai skul jan kut snem. Te to shu ong ni ba phi kwah aïu, long phi kwah jingkyrshan aïu na ki paidbah jong ngi? Kwah ba kin dei lem da jong ngi, ki para jong ngi, ngi jong ngi ba ngi ktek ngi kiam ba ngi lah ban dei lem da jong ngi ba ngi ktek ngi kiam. Te kong kong phi shong klas aïu? Class 6. Class 6. Te phi ruh pat dei ba siew bai skul ruh ma ïam ba. Ma ïam ruh ma. Wat ju ïam ba. Te phi sa suk ïa wei ta sngi para. Phi te dei shynrang marwei em phi. Ni ban bok ban u ba. Sngi ba ma. Wat ju ïam ruh bro khan ma, la wan ngi, ngin ïa rap katba lah. Sngewbha ïa. Wat ju duh jingkyrmen, ym dei ban duh jingkyrmen ha ka jingim. Sngewbha ïa. Ïa leh pyrshah ïa ki jingeh. Lada phi lah ban leh pyrshah ïa ki jingeh, ka mut ka jingim jong phi hadien ba kan suk. Sngewbha ïa. Ym dei ban duh jingkyrmen. Ma. Ym lei lei re, ngin sa ïa leh katba lah ba ngin ïoh ban pyndap ïa kata ka bai skul jong phi sa baroh. Ju ba ïam ruh ba. Ïam. Ym dei ban ïam. Sam ïam. Marwei i mei wan. Pule bha ban pynsuk i mei para. Ju duh jingkyrmen ma. Tip sngi tang ma ma. Phi kong, phi shong klas aïu? Wat ju ïam ba, balei ban ïam? Wat ïam ba rit te shi te shi ba ïam, lei phi la ïam lang phi. Phi dei ti ba la na. Te kong, nyngkong nyngshah mo, ngi ai ka jingsngewnguh ïa U Blei Trai Kynrad ba la, lyngba ka jingbtin lynti ka jong u hi, la poi hangne ka ïing ka jong phi. Te mynta mo ba ngi kwah ba ngi tip ba kine baroh ki dei ki khun phi. Khun phi. Katno ngut baroh ki? Hynriew ngut. Ki kynthei ki don? San ngut. Iwei shynrang. Te haba kumta haba ïadei bad kane ka skul ka jong ki pat ki leit ne? Oi, ki leit lut tang ba ïa ka bai skul tang pat ïoh siew re. Tang ka bai shynkhot ïa kine kiba synriew tang pat ïoh siew re mynta. Ïoh siew re. Te kine baroh mo ki dei ki long ka shu ïathuh ïa ngi mo kaei kaba ka jingjynjar kaba phi shem mo kum kmie mo. Ban peit ïa kine ki khun san ngut long ka dei shisha kaba eh te long ngi kwah ban tip bad ki ruh ki paid nongkyrshan ki jong ngi baroh hi ruh ki kwah ban tip mo ba kaei ka jingshem jingjynjar jong phi kong. Ka jingjynjar ka ha baroh ki liang hi baba. Namar ba naduh dang rit ruh ngi sah khunswet. Ngi don hynriew ngut, hynñiew ngut shipara. Te sah khunswet khat ka mei por ba nga dang don 14 snem. Te kita ki para nga peit ha bri lajong hi, ym don nongpeit nongkhmih re, ta bri lajong hi nga. Te ïaleh nga katba lah. Shu pat kyrchan skul ha ki. Hadien da tu da ïa heh ki da ïa san ki long em re te ka por nga ba shu jok nga shu kynchew kyndiap. Te da ta mynta la kham Ki la ïa nang kiba lai sngi te long da ha ki para te da lait. Sa sa tang kine ki khun. Te sa u lok ba dei ruh u lok ba bha. Man u snem shu shah klim beit. Shu leh beiñ beit bun ha kine ki snem ba la dep ba long bun ba ïa shah nga te. Pyrkhat nga tang na bynta ki khun long ïa shah namar kat kine ki khun da dei ba ïa shah nga te long mano hi ban pynsa mano ban peit sa kawei ruh nga ngam dei ruh ka briew kaba koit ba khiah kum kiwei. Ngam lah ban leit bylla. Ban leit bylla nang sngi naduh dang step da miet ngam lah ruh ba ba namar tang shu tension shu ïoh kumto la kyllon te. Te ngam lah re. Te mynta jynjar ba ka bai skul. Te kine ki khun arngut tang ban baroh namar ki leit sha tyrso. Te tang ban phah shong kali ruh ngam ïoh re. Ki hap leit beit na kjat. Hooid. Te mynta jynjar ba nga ka bai skul ba ïoh nga sa ka ïing ka sem ba long kumne. Te mynta la ar taïew lai taïew nga ruh ngam nang bha re. Nga shitom. Te bai dawai la. Ban ïa shim dawai katu kawei ka hynmen hynmen artui. Te mynnin mynsngi balang ka ïalam shim dawai. Te la kham duna khyndiat. Te ta ki ar taïew ba la dep nga dang lah ban kyrshan te nga leit trei katba lah. Te haba ka dei ba kane ka jingpang ka jong phi phi la ju shim dawai? La leit shim hi ba da ïoh, da ïoh pisa kumtu te la phah sumar hi, leit shim hi. Hai da ïoh te da dei ba dang lah ban shah ban lah, dang lah ban ïaid ban ïeng te. Dang trei hi. Te kumba ngi peit ma shane ka shnong ka jong phi ka long kyndong te long haba ïadei bad ka bylla ka sngi pat kumno ka long? Ka bylla ka sngi ka da don ba khot te lei da don da don long khot te. Shuwa, shu duh. Te haba kumta long lo phi ïoh long ha ka shi taïew mo shu kheiñ noh katno sngi phi ïoh long ban leit bylla ha ka shi taïew? Ha. Ha ka shi taïew te kum mynta ki bnai por ba thung ïa thung ïa tep ba klong sying ba te khyndat sying ki briew te da dei ba lah leit te ïoh hi man ka sngi. Tang ba nga te ngam lah re te ban trei no sngi te nga leit bomo bomo beit sha te sha parmaw sha te. Long ïalam bad kine ki khun te shu phah rong noh ïa kine ki khun te nga bom ha shuh. Ka mut ba kine ki khun ki jong phi ruh ki ïarap lang kein ha ka, hapoh jingbylla ka jong phi. Te haba ïadei kumta ba long katno shi sngi pat phi ïoh? Da ïoh hi re baba da shu bom kali kumtu te ar taïew shi kali. Te la ïoh shi 3000. Ar taïew te shi 3000 la ïoh da dei ba lah bom da dei bom lah ar te ar taïew lai taïew hi. Da phi leit bylla kumtu long phi ïalam lang beit kine ki khun baroh? Em, kine ki leit skul te tang tang ine uwei te da la ïoh wai skul te u la wan ïarap hi. Oi te kane te nga ïalam beit man ka sngi. Te kane ki ïarap lang hi kein ha ka jingbylla jong phi. Baroh khoit ka ïing ka sem mo ïa kine ki khyllung kumno ka bam ka dih ka biang? Kam biang re se baba, ba long ba shu ïarap kita para khyndiat na utu khyndiat na utu te ong te. Ani kat hynriew ngut te phi tang 3000 ar taïew lai taïew te shano hi ka bam ka dih. Jynjar ha. Te shu ong la ba ïarap, ba ïarap kita para tang ba ïarap ma kane kiba long man ka por te la chong ba shu mynrang hi te phi baba. Shu mynrang hi nga shipan. Ta kane ba ïadei namar ba nga sngewthuh ta ba ïa lade ruh ki duk nangta da don ba ïarap ma kane ruh kim lah te ban ïarap man ka sngi. Ong ïa kaba phi, ong ïa kaba phi hap peit ïa ka ïing ka sem long hap peit na lade ruh. Te ym lei lei kong namar ba lehse ka lah ban dei ka jingtynjuh ta na U Blei Trai Kynrad jong ngi mo. Lehse u don kaei na ka jong ka plan pat na ka bynta ki khun jong phi hadien habud. Baroh shi ïing. Te man ka miet shu te baroh shi duwai ïa duwai beit ki bnai rosary shu ïa shah ïalam duwai rosary beit ïa ki khun. Ïa la chong lei te man ka miet shu te baroh shi duwai shi pule Baibl te. Te mat ma kane kat kine jingeh wa sngewthuh nga pyrkhat nga ba shisien ka sngi te nang shi weng hi Blei ba shi jooh ïa kata jingsuk jingkmen da hi ki khun. Te na ïam rukom lei lei ruh mo. Na ïam na eh namar ba kaei ka jingjynjar long ngi don beit te ha ka jingim briew. Na ïam rukom. Kong lei lei kata, sngewthuh sngewthuh sa ïoh ïa kata ka phi phi ne. Mo. I khun ba heh duh phi na pat na snem. 14 tam. Ïa. kam company ka tu satin liti baba. Hooid, hooid. Hap su beit ïa man la ka 14 sngi 1300. Shim na por ba thied kot ni kine ki khon, la dei ba shim rwai ïoh rang ha pli skul. Sa pang ïoh sa ki khon. Shim na katu mynta jynjar bha sa shi bylla shi sngi long la rang. Oh, phi don ka ram. Ka jingbym banse ban tang ma ïoh thied ka phi hap shim ka shim ma. I su nga ka bai skul ba lei ki mynta snem sa shi 12000 te ba ka bai admission ba bai kot te long kat san ngut te sa 50000 te la. Akhia ha. Te ka mut phi shim ram ban ïoh bai skul bai kot ïa ki khun mo. Kata ka dei ka, ha, kata ka dei ka jingjynjar ka jong phi mo mynta. Da dei ïa lade te da long da shu sngap ka sngap ka shu hun ka hun. Ïa ki briew te ki wan shi wan, wan shi wan namar poi sha ka jinglehrain ruh. Tip lei lei rukom. Te kong kumba ngi ju leh na kawei ka ïing sha kawei pat mo. Te ngi don kine ki marba mardih kiba ngi ïoh na ki nongkyrshan ki jong ngi. Mo. Te ngin aiti noh ïa phi kine ki marba mardih kiba ngi ïoh na ki nongkyrshan ki jong ngi. Te lada ngi la pyllait biang ïa kane ka video, lada ngi ïoh jingïarap na ne na to, te ngin sa wan poi biang ha ka shnong jong phi mo. Te kha bok ïa, bok ïa te kyndong. Haba mynta long, phi katno bnai ei phim pat ïoh ban siew bai skul ïa kine ki khun jong phi? Bai skul te da duh ba sdang bnai ni te tang kata bai kot, bai kot bai uniform ba shim ba pat ïa siew nga ta da sa 3800. 3800. Te ka bai skul te dang sa lut hi. Dang ai ïa tang ha kane lai bnai. Te ka mut kine baroh san ngut ki la leit skul. Ka bai skul te phim pat siew ra. Te lei ra. Te kong kine mo ki marbam kiba ngi ïoh na ki nongkyrshan ki jong ngi mo. Namar kumba ngi ju ïaid na kawei ka lynti sha kawei pat long ïa don ryngkat lang beit te bad kine ki nongkyrshan ki jong ngi. Te la ka daw ngin sa ïoh ban ai kine ki marba mardih ban ïoh aiti sha phi mo. Te phi don ei ei ban ong lane ban ai ka jingkhublei mo na ka bynta jong ki. Te nyngkong nga shah te nga ainguh ïa U Blei Trai Kynrad Baba namar dei nangba ka jingkyrkhu ka jingpynïaid ba stad jong u ïa kynduh i. Ïoh kita ki jingïarap ba khyndiat ruh la kiba khyndiat ruh ki long kiba ai jingmyntoi shibun. Te ka jingkyrpad jong nga ïa ki paidbah ka long ba sngewbha duwai lem na ka bynta ka ïing ka sem jong nga, na ka bynta jong nga, na ka bynta ki khun ki kti jong nga. Ngi kiba duna baroh ki liang. Te kong haba ïadei bad ma long barabor ngi shu ïa kynmaw te ïa ka jingeh jong lade ma ha kaei kaba ngi long ngi kynmaw bad iwei pa iwei i jingeh kiba ngi don ha kane ka jingim ka jong ngi. Tangba ngim dei ruh pat ba ngin ïa duh jingkyrmen te na ka bynta jong ka. Namar ba man ha man la u briew hi ngi don beit ka jingeh, la ngi dei ba riewspah ne la dei ngi ba duk. Hynrei kaei kaba ngi donkam ka long ka jingduwai bad ka jingshaniah ha U Blei Trai Kynrad hi, kata hi kong. Te nai ju duh jingkyrmen mo kong. Hynrei ïa shaniah beit ha U Blei namar U Blei hi un sa btin lynti ïa phi sha kawei pat ka, lehse u don kawei pat ka bynta na ka bynta ki, ka ïing ka sem ka jong phi, khamtam ïa kine ki khun ki jong phi mo. Haba kata i jingeh te baba. Nang batai shuh re ta i jingpyrkhat. Da dei ba pyrkhat, da dei ba pyrkhat por sngi kwah trei shuh re, sngewthaih ka mynsiem. Namar ba kumba ong ruh ka ktien te shong ji ïeng kynduh. Hynrei ba la kata ruh tang kiba mad ba sngewthuh. Ha, ka dei. Ba mad ba sngewthuh ruh ki te. Te da dei permit ba ïoh thik re. Shu nang ai shu pisa, nang bam nang dih re pyrkhat. Kumno shi leh ki khon kat kine, shi psa, shi pyndap, shi pynbiang, la dong shi dong, shi la shong. Okay, kong tang kata hi mo ngi kwah ban kren ba ngi ruh ngi da, ngi dei shaba jngai te mo. Te ngi hap leit noh hi te lada ngi ïoh kano kano ka jingkyrshan na ki paidbah. Lane lada phi kynduh ha ka jingeh, ha ka bam ka dih mo, te sa shu kynmaw beit ïa ngi, sa shu call beit ïa ngi, te ngin sa shu wan pat mo. Te tang kata hi, khublei shibun. Tip sngi, tip sngi ma. Khublei bha, tip sngi nai, phi ruh kong ma ba he.